Pynbna tarik squad list ka Argentina national team. Mynjur ka FIFA ban buh training camp na ka bynta ka Iran team sha Mexico. Don jingkmen ki football fans ka India ban ïoh peit World Cup ha television. Sah sa tang 19 sngi ban sdang noh ka FIFA World Cup 2026. Katkum ki khubor ka Argentina la ong ba ka Argentina football national team ha ka jingïalam jong u Lionel Scaloni kum u manager kan sa pynbna noh ïa ka squad na bynta ka FIFA World Cup 2026 ha ka 28 tarik lane 29 tarik mynta u bnai May. Namar hangne ym shym la kdew satia ïa ka tarik ba ka Argentina kan hap ban submit ïa ka list ki players ïa ka World Cup 2026. Wat la bun kiwei pat ki ri ki team kiba la dep ban submit. Bad ka last ban ai ïa ka squad list sha ka FIFA kan dei ha ka 1 tarik u bnai June. Kumta ka Argentina kan sa pynbna noh ïa ka squad list ha ka 28 tarik June lane 29 tarik katkum ka jingkren na u Lionel Scaloni. Bad ha kane ka World Cup 2026 ki khubor sport ka Argentina ki la ong ba u Messi un sa ïoh lad ruh ban don lang bad ka kynhun ka coaching staff jong ka Argentina national team. Nalor ba u dei u rangïalehkai ka Argentina kum u captain. Nangta katkum ki khubor la ong ba namar ba bun ki rangïalehkai jong ka Argentina kiba ngat jingmynsaw na ka liang jong u Lionel Scaloni un buh haduh kumba khyndai ngut ki rangïalehkai dien ki defenders. Kumta ruh namar ba ka Argentina ka dang bat kum ka champion ha ka World Cup 2022 ha Qatar. La hato ka dang don ne em lane ka dang bteng ne em ban jop ha ka World Cup 2026. Ka jingap khmih lynti mynta ka dei ba kum kino ki players ba ka Argentina kan jied sha ka World Cup mynta u snem. Kumta ruh sa tang kumba 19 sngi ka dang sah ba ka FIFA World Cup kan sdang noh ha ka 11 tarik u bnai June. 48 tylli ki team kiban sa ïakhun kynthup ruh saw tylli ki team kiba dang ïoh rung World Cup ha ka sien kaba nyngkong duh. Bad namar ba ka jingïakynad ka Amerika bad ka Iran, kumta ka FIFA ka la mynjur ban buh noh ïa ka training camp ka team Iran sha Mexico. Katba kaba sngewkmen mynta ïa ki football fans jong ka India ka dei namar ba ngin sa ïohi lane ngin sa lah ban peit World Cup mynta u snem ha television. Ha kaba ka TV channel kaban sa broadcast ïa kane ka FIFA World Cup ha India yn sa pynbna ha ka taïew kaban wan. Ka Argentina ha ka FIFA World Cup 2022 ka la mad ïa ka nam rem wat ha khmat ka Saudi Arabia ha ka Group C. Hynrei naduh ka round 16 ka la pynlim noh ïa ka Australia, ha ka quarter final ka la pynlim noh ïa ka Netherlands, bad ha ka semi final ka la pynlim noh ïa ka Croatia. Ha ka final pat ka la pynlim noh ïa ka France. Kumta kaei kaban jia ha kane ka World Cup mynta u snem 2026 namar bun ki team kiba khlaiñ bor. Hynrei kaba sngewtynnat hangne mynta u snem 2026 ka dei ba lada ka Argentina kan wan top ha ka Group J bad ka Portugal kan wan top team ha ka Group K. Kumta ka don ka lad ba ka Argentina kan sa ïakynduh pyrshah ïa ka Portugal. Lada kine ki ar tylli ki team kin ïakynduh pyrshah ha ka World Cup mynta u snem 2026, kata ka mut ba u Messi un hap ban ïakhun pyrshah ïa u Ronaldo. Kan sa dei ka jingïalehkai kaban sa itynnad bha namar ka dei ruh artat ka World Cup kaba khatduh na ka bynta jong kine ki arngut ki rangïalehkai kiba kynsai tam ha ka pyrthei. Khublei shibun.